Ngin shim ka namba jong ka, ka namba 98. Ka namba 98. U Khrist u long i baroh, U Khrist un sa wan biang ïa ngi ruh ban pynmihpat. Alleluia, alleluia. U Trai ngan wai ïaroh jam ïa ka jingjop bakla. Nongshun U Trai u Bekrah pynnoh hapoh dunia. Bakhraw U Blei jong ngi, bakhraw ba don burom. Nongjop ïa ka jingïap, Trai Kynrad jong ka jingim. Alleluia, alleluia. Kane ka sngi ka wai niam, ka sngi ba U Blei la thaw. Ïa ngin ïaid kmen, ngin shad kmen, kyntiew jingjop bakla. U Khrist u thad kynjri, u plie khyrdop niamrap. U Blei u ïeit ïa ngi, u la pyllait im ïa ngi. Alleluia, alleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewbha ïa U Trai ha kane ka step. Ngi dang wanrah ha u ïa baroh ki jingthmu jong ngi. Don bun hapdeng jong phi ba la kyrpad ban duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid. Nga aiti ïa baroh kita ki jingthmu jong phi kaba phi la kyrpad. Ai U Trai un nang pynshlei ïa phi da ka jingïeit sbun ka jong u. Don kiba ïathoh, kiban sa ïathoh mynta ka sngi, kiba kyrpad ïa ka jingduwai. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ki sem jong phi. Don kiba pang, kiba shitom. Don kiba dap ïa ka snem jong ka jingkhlad jong kiba ïeit ba thaiñ jong phi. Ai U Trai un nang pynjahthait ïa ka mynsiem jong kiba la khlad. Don kiba rakhe ïa ka sngikha, ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Don kiba thiah ha hospital, ai U Trai un nang pynkhoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong phi. Ai U Trai un nang ïada, un nang sumar ïa ngi da ka jingïeit ka jong u. Khlem ba ngin dup long kiba laitluid. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin nang wanrah ha u ïa baroh kine ki jingthmu, ai un nang kyrkhu, un nang pynshlei. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ngi dang ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong na Ki Kam jong ki Apostol, kumno ki apostol ki la kyntu ïa ki Khristan ha Antiok ban im ïa ka jingim kaba khuid, lait na baroh ki jingmane blei thaw. Ha ka jingim ka jong ngi ruh, haba wan ka jingeh, haba wan ka jingshitom, don ka jingpynshoi hapoh jong ngi ban shaniah ïa ka bor jong ka pyrthei, ban mane ïa ki blei thaw, ban wad ïa ka buit sniew jong ka pyrthei. Lehse don ki por ha ka jingmutdur jong ngi, ha ka jingkwah jong ngi ngi la leh pop. Lehse ngi la pyrkhat bakla ïa kiwei. Bad ngim shym la don ka jingshaniah ha U Trai kumba ngi dei ban don. Sangeh shipor na ka bynta baroh ki pop kiba ngi la leh. Pyrshah ïa U Blei, pyrshah ïa ki para briew, pyrshah ïa ka jingkhuid jong ka met bad ka mynsiem jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop. Ngi la pynsngewsih ïa me bunsien. Map ïa ngi, saikhuid ïa ngi da ka sniang ba kordor ka jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaid sah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un ïeit sngewsih ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ai U Trai un nang pdiang ïa baroh ka jingangnud ka jong ngi, ka jingthmu ka jong ngi, ba un nang pynkyntang ïa ka pyrthei, ïa ka ri jong ngi, ïa ka thaiñ jong ngi, ïa ka Meghalaya, ka Khasi Hills baroh kawei. Ko Pa uba ha bneng, to peit ïa ka ïing ka sem jong me. Da U Khrist me la siewspah ïa ngi, bad la pynlong ïa ngi ki khun jong me. To ai ïa ngi ka jinglaitluid jong ki khun U Blei, bad ïalam ïa ngi sha ka nongpynteng ba la kular. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 15, ka dkhot 22 haduh 31. Te ki apostol bad ki tymmen ki san lem bad ka balang baroh kawei ki la rai ban jied katto katne ngut ki rangbah na pdeng u paidbah bad ban phah ïa ki sha Antiok ryngkat bad u Paulus bad u Barnabas. Ki la jied ïa u Judas ba la khot Barsabas bad ïa u Silas, arngut ki rangbah kiba ki para bangeit ki ñiew burom eh. Ki la phah ïa ki ïa kane ka shithi harum. Ngi ki apostol bad ki tymmen ki san, ki para bangeit jong phi, ngi ai khublei ïa ki para bangeit Jentil kiba shong ha Antiok, Siria bad Silisia. Ngi la ïohsngew ba don katto katne ngut ki briew na pdeng jong ngi kiba la leit ban pynkulmar bad ban pynkhuslai jingmut ïa phi da ki ktien jong ki. Kim shym ïoh bor ei ei na ngi ban leh ïa kane. Kumta ngi la ïakynduh lang bad ngi la ïamynjur lang ban jied katto katne ngut ki nonglam khubor bad ban phah ïa ki sha phi. Kin leit lang bad ki lok ba ïeit jong ngi, u Barnabas bad u Paulus, kiba la phai ïa la ka jingim ha ka kam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te kumta ngi phah sha phi ïa u Judas bad u Silas, ba kin ïathuh ha phi da lade ïa kajuh kaei kaei kaba ngi la thoh. U Mynsiem Bakhuid u la ibit bad ma ngi ruh ban ym pynkit ei ei ha phi palat ïa kaba donkam eh. Wat bam ïa ka jingbam ba la tyrwa ha ki blei thaw. Wat bam snam. Wat bam ïa ka mrad ba la kharwait. Bad to kiar na ka rukom ïashong ba la adong. Phin leh bha lada phi kiar na kine kiei kiei. Khublei. Ki nongrah khubor, ynda la phah ïa ki, ki la leit sha Antiok. Hangta ki la lum lang ïa ki riewngeit baroh bad ki la ai ha ki ïa kane ka shithi. Haba ki paidbah ki la pule ïa kata ka shithi, ki la dap da ka jingkmen na ka bynta ka khubor kaba pynshlur. Ka ktien jong U Trai. Na ka Salm 57, ka number jingrwai 743. Na ka Salm 57, ka number jingrwai 743. Dang step nga ki jot mynsiem jong nga, haduh tada bad jingtyngsai ngan rwai ïaroh ïa U Trai. Hato isynei ïa nga, A Blei, nga wan rieh khein mynta. Hapoh syrngiew thapniang jong me, da eriong ba ibang. U Blei uba pyndap pynbiang, nga khot nga ïai pyrta. Na ki nongshun kiba thombor un sa pyllait ïa nga. Dang step nga ki jot mynsiem jong nga, haduh tada bad jingtyngsai ngan rwai ïaroh ïa U Trai. Nga don hapdeng ki singrakot ba bam duh ïa u bynriew. Ki bniat jong ki la kum ki sum, thylliej kum wat lam sniew. Pyni ko Trai ïa la ka bor, pyni ha ngi ko Blei. Ïa la burom bad jingkhraw bor, pynpaw ha sla pyrthei. Dang step nga ki jot mynsiem jong nga, haduh tada bad jingtyngsai ngan rwai ïaroh ïa U Trai. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei, jia ba bud ïa nga un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ka hukum jong nga ka long kane, to ïa ïeit markylliang kumba nga ïeit ïa phi. Ka jingïeit bakhraw tam ba u briew u lah ban don na ka bynta ki lok jong u ka long ban aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong ki. Phi long ki lok jong nga lada phi leh ïa kaba nga hukum ïa phi. Ngam khot shuh ïa phi ki shakri, namar u shakri um tip ïa ka jingleh u kynrad jong u. Hynrei nga khot ïa phi ki lok, Namar nga la ïathuh lut ha phi kat kaba nga la ïohsngew na U Kpa jong nga. Ym dei ma phi kaba la jied ïa nga, nga keiñ nga la jied ïa phi. Bad nga la thung ïa phi ban leit bad ban pynmih soh shibun, da u soh uban ïaisah. Te kumta U Kpa un ai ha phi kat kaba phi pan na u ha ka kyrteng jong nga. Kane te kaba kat kaba nga hukum ïa phi, to ïa ïeit markylliang. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ka Gospel mynta ka sngi, U Jisu u hikai ïa ngi katto katne tylli ki jinglong kaba khlaiñ kaba don ha u. Kane ka long ka jingkhlaiñ jong U Jisu katba u ïadei bad ngi. Ha kaba nyngkong U Jisu u ong kumno, nga ïeit ïa phi. Kaba mut kane ka long ka jingïeit kum ba ïeit jong ngi. U Jisu u long ba ïeit jong ngi. U la kham sngewthuh, u kham ïeit ïa ngi, u thrang dik dik ban ïajan bad ngi. U thrang dik dik ban shong bad ngi. U thrang dik dik ban ïakren bad ngi. U thrang dik dik ban peit ïa ki khmat jong ngi. Bad U Jisu u thrang barabor ban don ryngkat bad ngi. Namar u long kum uba ïeit jong ngi. U long palat ïa kiba ïeit kaba phi don. Namar don ki por kim ïeit shuh ïa phi. Hynrei U Jisu pat um ju sangeh ban ïeit ïa ngi. Wat haba ngi sangeh ban ïeit ïa u, u dang wad ïa ngi. Kane ka long ka jinglong jong U Jisu haba ngi puson shaphang jong u. Te haba U Jisu u long kum uba ïeit ha ka jingim jong ngi, ngin ym donkam ban khuslai ei ei. Ïai bteng ban ïeit ïa u, ïai bteng ban wad ïa u ba pyndup shep jingïeit ha u. Nangta ter ter U Jisu u la hikai ïa ngi ba u long paralok jong ngi. U lah ban ïeit ïa ngi kum paralok. U kloi ban map, u kloi ban ïasuk bad ngi, u kloi ban ïatreilang bad ngi. Bad hangne U Jisu u pynpaw ha ngi, u kwah ban kheiñ ïa ngi ha kajuh ka kyrdan kumba u don ma u bad U Kpa. U la kwah ban ïa share bad ngi ïa ka jinglong u khun jong u. Ïa baroh ka jingïeit kaba ïohmad na U Blei U Kpa u mut ban share. Namar haba ngi don paralok ngi sngewthuh lada phi ïoh ei ei na ïing, lehse ka dei mynmiet ne kano kano ka jingai, phi kwah ban mareh noh sha paralok ban ai noh, ban ïashong bad i, ban share ïa kata ka jingïoh kaba kyrpang. Ha kajuh ka dur ïa kaba U Jisu u ïohmad na U Kpa, u la kwah ban wan sha ngi, u la kwah ban rah na ka bynta jong ngi, bad u la kwah ban share bad ngi barabor. Bad kaei kata ka jingïoh na U Kpa, ka dei ka jingaiei, ka dei ka mynsiem jong ka jingmap, ka jingïeit, ïa ka jingkhlaiñ bor. Bad U Jisu ai lut, aiti lut nadong shadong na ka bynta jong ngi, namar ngi long ki paralok. Bad U Jisu u la kynduh ruh ïa ngi, lada phi kwah ban ïaisah bad ïaineh ha kane ka jinglong paralok, to long ba kohnguh ïa ka hukum ka jong u. Nangta ter ter shuh shuh ngi lah ban ïohi U Jisu u long ruh u kynrad jong ngi. U la kwah ban long kynrad jong ngi ha ka jingim jong ngi. U la kwah ban long kynrad ba synshar halor jong ngi. Namar u dei ma u uba khlaiñ bor. U dei ma u u tip lut nadong shadong. U dei ma u u la tip ïa ka jingbha jong ngi. U dei ma u u tip ka lawei jong ngi. U dei ma u haba ngi pang ngi shitom ruh u tip. U long uba don bor halor ka jingim jong ngi, halor ki kam ki jam jong ngi, halor ka lawei jong ngi, halor ka jingim kaba mynta. Bad ym don ei ei ba lait na ka bor synshar jong une u kynrad. Lada U Jisu u long kynrad, te ngi dei ban don ruh ïa ka mynsiem ban shaniah tylli tyllang ïa u. Bad ngi dei ban ïeit ïa u kumba ngi dei ban ïeit ha ka jingim ka jong ngi. Nangta u Jisu u dang pasiaw ha ngi biang ha kaba u ong ban u long nongïasaid na ka bynta jong ngi. Haba ngi pan ïa ha ka kyrteng jong u ngin sa ïoh ba kane ka long ka jingthikna, ngi dei ban sngewthikna, ngi dei ban ngeit skhem. Haba nga pan ïa ha ka kyrteng Jisu Khrist ngin sa ïoh ïa kaba nga pan. Namar ka don ka bor kaba palat ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist. Ka kyrteng jong u Jisu Khrist ka long ka kyrteng ba ai da U Blei U Kpa. Ka kyrteng ba la pynshlei lypa. Bad haba ngi pyndonkam ïa kane ka kyrteng jong u Jisu Khrist, ngi ruh ngin ïoh ïa kajuh ka jingpynshlei. Ngi ruh ngin sa ïoh mad ïa kajuh ka jingïeit. Namar U Blei u ïeit ïa kiba burom ïa u Jisu. U Blei U Kpa u ïeit ïa kiba burom ïa u Jisu. Namar kane ka dei ka jingangnud, ka jingkwah jong U Blei U Kpa na ka bynta jong ngi baroh. Haba U Blei U Kpa u la phah ïa u Khun, u la kmie lynti na ngi baroh, ngin dup burom ïa u, ngin dup jan bad u, ngin dup ïeit ïa u. Haba ngim ïeit ïa u, haba ngim jan bad u, hangta ka don ka jingma ha ka jingim jong ngi. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba kloi ban ïeit ïa u Jisu, kin dup ïoh ïa ka jingaiei baroh kaba U Blei U Kpa u mut ban theh sha halor jong ngi. Na kata ka daw, ha kine ki por jong ka jingpynkhreh jong ngi, ngi dang ïohsngew ba dei U Blei U Kpa u phah ïa u Mynsiem Bakhuid. Ba dei U Blei U Kpa un sa pyndap shoi ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi da ka jingïeit. Bad haba ngi don, ngi jan bad u Jisu, ngin sa ïoh lut nadong shadong kaba U Blei U Kpa u kular na ka bynta jong ngi. Ko hynmen ko para, bad u Jisu u long uba ïai pynphriang ïa ka jingïeit kylleng kylleng. Kat shaba don u Jisu, hangta don ka jingïeit. Kaei kaba ngi wad? Lada ngi wad ïa ki tiar kaba ym don jingim, ngin sa long kum kita ki tiar. Lada ngi angnud ban ïoh ïa ka burom jong ka pyrthei, ngi long ki briew wan burom. Lada ngi long ki briew ba ïeit palat ïa ka jingbhabriew jong ka met, ngin thrang tang ka jingbhabriew met, hynrei ngin ym ïoh ei ei hapoh. Lada ngi long ki briew ba ïeit palat ïa ka spah, ngi ruh ngin sa long kum ka spah kaba ngi wad. Namar ka jinglong jong ngi, ka jingangnud jong ngi bara barabor ka long na ka bynta ka spah. Hynrei lada ngi lah ban ïeit ïa u Jisu, lada ngi lah ban shaniah tylli tyllan ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ngin ym donkam ban khuslai ei ei ha ka jingim ka jong ngi. Namar u Jisu un sa pyndap shoi ïa ka jingim jong ngi, ïa ka ïing ka sem jong ngi baroh da ka jingïeit ka jong u. Dei na kata ka daw, ko hynmen ko para, haba u Jisu u hikai ïa ngi ïa kane ka jinghikai kaba kongsan, ngi donkam ban wad bniah ïa u ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban trei shitom ban pynjanai ïa ka jingïadei jong ngi bad u. Ha kane ka khyllipmat, to ngin nang duwai ha u Jisu. To ngin nang aiti ha u ïa ka jingim jong ngi. To ngin nang aiti ha u ïa ka jinglong jong ngi. To ngin nang aiti ha u ïa ka jingtlot ka jong ngi, ba un dup kyrkhu kyrdoh ïa ngi da ka jingaiei, un dup pynshlei ïa ngi da ka jingïeit ka jong u. Ko Jisu ba ïeit, ngi aiti ha me ïa ka jingim jong ngi. Ngi aiti ha me ïa ka jingkot ka jong me. Me la kot ïa ngi ban long ki jong me. Pynlong ïa ngi ki khun kiba kynsai, kiba ïeit ïa me barabor. Kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ka sem, ïa baroh ka jingangnud ka jingthmu jong ngi. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng bad ngin nang phla ïa ka jingngeit ba ngin nang pynïajan ïa lade bad u Jisu ba ngin long ki paralok bajan jong u. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, U la ïap, la tep ïa u. U la thiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin shim ka namba jingduwai, ka namba 368. Ka namba 368. Shim ko Trai jingim jong nga, nga aiti lut ïa lade ha me. Shim baroh ki sngi jong nga, ba ngan duwai ïaroh ïa me. Shim kine ki kti jong nga, ba ngan trei tang da jingïeit ïa me. Shim kine ki kjat jong nga, ngan mareh ïarap ïa me. Shim kane ka sur jong nga, ba ngan duwai ïaroh tang ïa me. Shim ka bor pyrkhat jong nga, ba ngan tip tang ïa me. Shim ka spah ka phew jong nga, shi pisa ruh kam dei ka jong nga. Ka hajar jong nga me dei, me U Khrist ba isynei. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, ngi wan tyrwa tang da ki jingai barit. Katba me pat me ai kylliang ïa ka jingim Blei jong me, to ai ïa ngi ka jingstad kaba shisha, ba kat kaba ngi leh ne kren ne pyrkhat, ka long tang ban pynsngewbha ïa me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me, ko Kynrad, hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh shuh shuh ïa me, haba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Namar haba la pynduh ïa ka barim, la thaw thymmai ïa ka pyrthei kaba la jot la pra. Bad ha U Khrist, ïa ka jingim bapura la ai biang ha ngi. Namar kata, haba la dap miat da ka jingkmen Paska, man la ka ri, man la ka jaitbynriew, ka risa da ka jingkmen, bad wat ki bor bneng, ryngkat bad ki kynhun angel, ki rwai lang ïa ka jingrwai ba khlem kut jong ka burom jong me, katba ki ïa pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paw, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei. hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, to ngin wanrah haduh ïa ka jingangnud jong ngi baroh. Ngin nang aiti ïa ka met ka phad, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom, ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba thiah pang, ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad, ïa baroh ki jingjia mynta ka sngi ha ka jingim jong ngi, ïa ka sngi kha, ïa kiba rakhe ïa ka sngi kha jong ki, ïa kiba pdiang ïa ka sakramen jingkynti kurim mynta ka sngi, ïa kiba pule kot ha ka online, ïa ki khynnah samla kam kam eh, ïa baroh kiwei pat ki jingdonkam jong ngi, wanrah ha U Trai. Theh lut ha kane ka kuri bad sha kane ka pliang, ryngkat bad kane ka waiñ bad u pud, ai ba kan kylla long u pud ba kyntang, ka snam ba kordor jong U Khrist, lyngba ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid. Ngeit shisha, U Jisu un pynkylla ïa ka jingim jong phi ruh, un weng lut ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom na ka met ka phad jong phi. Un nang thaw thymmai ïa phi, un nang thaw thymmai ïa ka pyrthei baroh, ïa ka ri jong ngi, ïa ka dur ka dar jong ka jingim jong ngi baroh kawei. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u pud, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, sa khuid ïa ngi, pynkhoit pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u pud, ba ngi dih na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewbha barit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei. Bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm, administrator jong ka diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me. Khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, da ka jingngeit bad ka jingïeit U Trai U Blei, to ngin nang duwai ba ngin dup dap da ka bor ka jingaiei, ka jingkoit jingkhiah, ka jingïada ka jong u. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad na baroh ka jingpang na ka jingshitom, khamtam eh na ka coronavirus. Bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap kmie lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ïnguh markylliang. Ko Khun langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie, U Khun langbrot jong U Blei. Ha kmie, ba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Trai Jisu, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me, ngi pyndonburom ïa me, bad ngi thrang ïa me. Me don ryngkat bad ngi ha ka mynsiem jong ngi. Me la wan ban shong sah bad ngi, ban ïai synshar ïa ngi. Me la don halor jong me ïa ka jingpynshlei ban pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Me la don ka jingpynshlei halor jong me ban pyllait lut ïa ki koidi, ban pynbeit ïa ki khmat jong ki matlah, ban pynbna ïa u snem jong ka jingsiewspah. Jisu, ai kane ka jingpynshlei kaba don halor jong me kan nang ïai treikam halor jong ngi, halor ka ïing ka sem jong ngi, halor ka thaiñ jong ngi, halor ka ri jong ngi, halor ka pyrthei baroh kawei. Ngi aiti lut ha me ko Jisu ïa ka jingim jong ngi. Shim ti pura ko Trai. Ngi aiti lut ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Ngi aiti lut ïa baroh ki kam ki jam jong ngi, ïa baroh ka jingkyrkhu kaba ngi thrang mynta ka sngi. Men nang pynshlei ïa ngi, men nang pynkhuid ïa ngi, men nang pynkoit pynkhiah ïa ngi da ka bor jong me. Ko hynmen ko para, dap da ka jingïeit U Trai, to ngin nang rai kti jong ngi, ngin nang thrang ïa ka jinglaitluid halor jong ngi, jinglaitluid hapoh jong ngi, jinglaitluid ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ki khun ki kti ki jong ngi, na ka jingmlien basniew, na ki pop jong ngi, na baroh ki jingduna, na baroh ki jingtlot jong ngi. Bad ka pyrthei baroh kawei kan nang ïoh bor jong ka jinglaitluid, ka jingsiewspah. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 pynshlei bad pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Ïa baroh ki khun kiba kyrpad ïa ka jingduwai halor jong ngi. Ïa ki ïing ki sem kiba thrang ïa ka jinglaitluid. Ïa ki jingim shimet kiba thrang ïa ka jinglaitluid. Na baroh ki jingmlien basniew, men nang pynïoh ïa ka jingkyrteng bad mynsiem ïa kiba la khlad hapdeng jong ngi. Men nang kyrkhu kyrdoh ko Trai. Men nang pynbiang ko Jisu ïa ngi iwei pa iwei da ka jingïeit ka jong me. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ai ba ka Ïukharist ba ngi la leh niam kan pynlong ïa ngi ki maw ba ïadei dur ïa ka templ jong me, kiba thrang barabor ban teh ïa ka. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don Ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Haleluia, haleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluia, haleluia. Ngin shim ka nambar jingduwai, ka nambar 255. Ka nambar 255. Angel.